Kublai shibun ya pi perlok baik ki baju pej ya ki video jengah ki sengi balik no. Te nga ai kublai ru pi ba pi pej ya ka video ka jonga menta. Te perlok baik sisa ka video jengah ki long boring hadu kata-kata ba namar pengasyukuran kumne kem dapen EAA mo. Dan rei ngasyukuran apa deng jong pi. Dia namar kata rei ngakwa pi ba pin skor lem ya kita ki jingkren ki jonga mo namar ba kijingkran ki jongaru kilong ki ba ngayas kentiu lem ngayas neng lem ngaya ong lem ngaya pen ilem ya ke ke ba ngaju syam ke jim ke jonga ban bang yo ih ki bang salang rukum ju teh hakane ka janbit ke bamenta am ngadon ka wei ke benta kata ka long ba ngine keren syapang kata ka thong mo kaktin pareng ka ong ba set your goal lane ban ya ban mare syakata thong jong ka jing job ki player football view em ti kenjat kat no doh madan ru ki tit itu bola da kim la ban tap ka goal kamut ba kam don jing mut bat ka bakut hi kalong ba kila ban rem no henry ka thong kamut kalong ba baro shpungut ki player mo haba kia lek kai po madan kemud baka thong ke jongki kalong ban yo thep syaka gol ya ka bol ke jongki te kum taru ha ke jing trade business lane ha ka kamlet school lane ha no ko kam ka fitre em ka dei bandon kata ka gol lane ke dei bandon kata ka thong jong ka jing job dia mar kata hakan ke jan mit ke perlok beit ngadon ke benta ke bane keren ha baya dei bat kane ngasai lap haki ne ki jaka ki jongi ki paramarjan paramarpa ki jonga hangne bat ki khun samla ka briu nyu trep ngasai lap ba kum ki samla bat kum kirang ba bon ngi tre ki e hakane ka ke jing tre jungi ba man la ka sengi henre ngin ju bu pat ja ka thong ka ji em ka jongi bagin job kita ki ki ba ngingi le ngang ade uwe ba tre business mo te nga bu gini khana kaliru mo khana kini ki ongki automobile workshop mo te ngaton kata ka jingkua nadu menshua namar ime pa junga kamot ki de ki ba tre kini ki kam la slam ba menshua te nga kumukun ru adin kimi pa junga ki tre shu ban tre tu kam ki tre dawi ki kam rela kata ru nga kumukun namar experience ha ka kam kali hakam tiar kali barkam sna kali ngel experience ha namar nadu mengarle kelas 1 kelas 2 ru ime pa jonga kemud ba ki tre ketua kam te namar kata ngaru menta onda ki ime pa ki la sange no ban tre tu kam tre menta sedang biang na ke banta ban tre ya kaneka kam sna kali kumta ngala bu e ka thong ka jonga badak kuno moru ngan yo pisa kumno sanlak ban rulak ban seng ite ka kam te hadin kata ngala blek sipun ki e mo ki ba ngataulat but ngala taulat kat kilat ki bangadon ngatau but taulat mo bangan yo ya kaneka wei ka karkhana sna kali mo ten reh din bangala yale ekane ngala yale ban pan pisaru ni perlok projor ban yarab lem yanga na ke benta bangan la ban seng karkhana ten re lang pala bak tre na ka por na ka wei por na tre mbat ngele sitom ban yo ya kata ka karkhana kali mo mbat menta kumne ngala yo ya kaneka karkhana kali mbat ngala ampen biang lut tiar welding tiar siat rong ki jingsat kali bat ki kam mekanik mo barok ngala pembiang lut bat mentang adon karkhana ka ba la biang lut nadong syadong nadu ka sem hadu ki tiar tre barok la biang lut te ngasutu ba lengba kana ka jing kana ka thong em kana ka jing kwa bat ka jing persang ka jonga em te ngala job menta mbat kai ke bang aku ban keren bat pimenta kum ki kena school ru mo de lada pishuli school namar ba pha email na yeng kemud ba kata ka jing school jong pi kam long ka ba job hadu kata kata rei pidai ban bu ke jaga thong ba pin pas hadu kelas ayu pin tre ka kam ayu bat pikwa e kerdan ayu
tel da pila bu menta ba omban ngade ban pas BA dan BSc mo kumta terter lan giwi kam giba pila temu jing jong PM pidon ka jing smart na ka menta ban krekot pidon kata ka jing sim jing kli ban le na ka menta kata ka ba pikwa ya ka ba pipin pas pikwa ban pas ya kerdan lang ba ka jing so jing kli na labe na ka menta kanai ka benta ngaselap babun kena hangne kemud ba ki left over dok lan le kim trek shoot ban le school nambar ki ong nging la nging kot bor ban boy ketika thong mo ten re ngide ban kun yap kun im ban boy ka thong mat om non don ka no ka bala man khanglat yangi larangi thmu na ka benta kata ka thong ka babha ka bang itmu ha ka jing im ka jongi te ngaru nga kwa ban thu khana la ma phi shpang ki we re de ki paralok para jor ba i ki badon hangi ne ki than jongi mut ba ki tok bla man spa ki man pho ka de ka thong ka jongki na ka banta ba kinyo ya ka te ka banta ka ba ki kwa ba chi sha ki yo om nom don ka no ka jing khanglat ki ba kwa em u bleiru erap te ki tu ki ba kwa nadu ka donut bat ki bale e kata kidan per kitu ki bakwa mo ban syunom ta ki kwa ban long malik rei ki impat hak ta jing im ka ba ki khan le e ne ka bata kata mo ki kwa long ki ba he spa mo rei pat kim tre e kim ju kan show pisa kim ju penlang pisa kim ju ka mai kim ju ka ji te ki sa kwa te kata te u e kin ban ai e phi kata mo rei ngalam nganga ong kitu ki bakwa ban kyu shaprang ha ka business ru em phide kan show bhai ka pisa ka we ka benta ka ba don kam tam ka de ba phikan show ye pisa henry kuma phikan show da phim don pisa phim de ban trei ngong ong phi ban le e wat ka kam ka ba po du ru ka ba rid ru snow bha ngong a phi bat khin kor ya ka kata ka kam ka ba rid kapa pitre sisin ka singi ka takam ka barkan ka tiu phi ka buram ka bakhama khali ba ka bor bakhama khali adam ton ka no kam ka perthei ka ba kamla pin kiu yu breu hare baro ki kam ku mangal ong menem ba ngaru ngatrei kam karkhana kali bat ki we te ngabu la ka jong ka thong bat shisha lang ba ji arab email ipa bat ki men ki para bat ki we de ka mut ba ngala shisha ban kiu na ka we ka step sha ka we ka step na we ka step sha we step ba kun ka bangalong hot ngam pada te uto breu baru spa andre ngadei pat ubreu badon la ka jong ka kam ka jam ka bangala kersian ki kun ki kiti bat ngala kersian ki we ki benta ki badeh ki melang salang te namar kata kamud ba nga sngo sarong ila de ba ngala ban le ya kini ki ibaro te ba ngalap ila de kumta em nga sakwa ban pen paulem kamad jong pi ba lese mo don apren jong pi ki bom jubu ya ka thong ka jim ko jong pi kamud ba kadon kam ya pi ban bu ya ka thong na ka benta kala we ka pranai ka jong pi la ra pi bu ya ka thong em kin don ki jing e kamun mat ka niang na man ta ka thong ka jong pi henry nga ya thu pi onom don kan no ka ding pikiang ki no ki ding pikiang ki bala ban khangla de phi na ka ta ba phin kiu shaprang te takum ne hi nga ya ai jingmu de phi ba phin be sha persha ju ka thong ha ka ji im ka jong phi bala dangi we bu we ngin job ka thong ka mod ba ka ri ba jaj ban ri ko jongi ru kan kiu shaprang ba ka ri ka jongi kalong kari ke bakhan bor hadu kata-kata kublai sibune pi barok ke bapet ke video ke jonga menta